Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim bad U Nongsiewspah jong nga bad jong phi. Ha kane ka sngi ngin leit ban puson da ka ktien ka jong U Blei, bad ngin ïa peit shaphang ka jingpyndep ka jong U Trai ïa ki kular ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngin ïa pule na ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 14. Kyntien kiba ong, ha khmih ki sngi kin sa poi, ong U Trai, ba ngan sa pyndep ïa kata ka ktien kaba bha ïa kaba nga la kren shaphang ka ïing Israel bad shaphang ka ïing Judah. Kane ka long ka kular kaba U Blei u la pynlong ïa ki khun Israel. Hooid, ki khun Israel ki la ïaid lyngba shibun ki jingeh. Ka daw ba ki ïaid lyngba ka jingeh ka dei namar ba ki la lyndet ïa U Blei. Bad U Blei namar ba u ïeit ïa ki, u sneng bad u sympat ïa ki. Ka jingsneng, ka jingsympat ka jong U Blei ka lah ban pynsngewsih, ka lah ban pynmong ïa ki. Hynrei ka don pat ka jingpynbha, namar ki khun Israel baroh ki hap ban phai pat sha U Blei sa shisien. Bad ba ki phai sha U Blei, U Blei u kular ban pyllait ïa ki na ki jinglong mraw bad na ki jingeh kiba bun jait kiba ki kynduh. Hato kane kam long ruh ha ka jingim ka jong nga bad jong phi? Ngi ruh ngi long kum ki khun Israel, bun sien ngim shym la lah ban ïaineh bad ka ktien U Blei. Bun sien ngi hap, ngi ur, ngi kyllon, ngi klet bad ngim shym la pyntreikam ïa ka ktien U Blei. Bad ba U Blei u sneng u sympat, kita ki jingïaid lynti ki ai pat ha ngi ka jinghikai ba ngin phai pat sha U Blei. Hynrei ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba U Blei u kren ïa kane ka kyntien. Kata ka long ba ki sngi kin sa poi ba ngan pyndep, ong U Trai, ïa ka ktien kaba bha kaba nga la kren shaphang jong phi. Na ka bynta jong nga bad jong phi ruh ngi donkam ban sngewthuh ïa kane kawei. Kaei kaba U Blei u kular, U Blei um ju klet. Wat lada ngi lah ban sngew ba U Blei u pyntud ban leh ïa kata kaba u kular ha ka jingim ka jong ngi, hynrei kynmaw ba U Blei um ju kyrkieh lane U Blei um ju slem than. Ka por ka jong U Blei ka long ka por kaba biang eh ba U Blei un pyndep ïa kaei kaba u kular ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ki don shibun ki jingkular ka jong U Blei. Bad man la ka sngi ngi lah ban mad ïa ka jingbha ka jong U Blei. Ngi lah ïa ka ban lehkmen ha ki kam bah kiba thymmai kiba U Blei u leh, la ka long kaba rit lane kaba khraw. Ngi donkam ban ïohi ïa kata. Bun bun sien ngim ïohi namar ngim peit. Ka khmat ka jong ngi ka peit tang sha kaba dum. Ngim lah ban ïohi ïa kaei kaei kaba shai kaba U Blei u leh ha ka jingim ka jong ngi. Bun sien ngim ïohi ïa ka jingkoit jingkhiah ba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, tad ynda ngi la pang la shitom. Bad haba U Blei u pynkhiah na kita ki jingpang ka jong ngi, hangta ngi ïohi ïa ka jingbha ka jong U Blei. Phim donkam ban hap ban pang ban ïohi ïa ka jingbha ka jong U Blei. Wat hapdeng ka jingkoit jingkhiah, ngi donkam ban kynmaw ba katu ka jingkoit jingkhiah ruh ka dei ka jingbha ka jong U Blei. U Joshua u pynkynmaw ïa ki khun Israel shaphang ka jingïaineh ka jong U Blei. Bad phin pule na ka kitab Joshua ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 14. U kren ïa kane ka kyntien. Ha khmih ruh ha kane ka sngi nga leit ha ka lynti ka pyrthei baroh. Bad phi ruh phi tip ha la ka dohnud baroh bad ha la ki mynsiem baroh ba ym shym duh kawei na kita kiei kiei kiba bha, kiba bha baroh ba U Trai U Blei jong phi u la kren shaphang jong phi. Ki la jia long baroh ha phi bad kam shym la duh kawei na ki. U Joshua kum u nongïalam u pynkynmaw ïa ki khun Israel. Kaei kaba U Blei u la kren naduh ka por ha ka ri Egypt. Hashwa ba ki khun Israel kin mih noh na ka ri Egypt, kin mih noh na ka jinglong mraw, U Blei u la kren shibun kiei kiei kiba bha. Hooid, ha ka jingïaid lynti ki kynduh shibun ki jingeh, hynrei U Blei um shym la klet ïa kaei kaba u la kular u pyndep. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ba phin kynmaw ba ngi shakri ïa U Blei uba lah ban shaniah. Ïa kaei kaba U Blei u la kren, Kumba ong u Joshua, U Blei un leh ïa kita baroh. Dei na kata ka daw ngi donkam ban tip ïa ka kular ka jong U Blei. Kaei kaba U Blei u kular na ka bynta jong nga bad jong phi. Ki don shibun bah da ki hajar tylli ki kular kiba U Blei u la kular ïa nga bad ïa phi. Kawei na ka jingkular kaba long kaei kaban sa jia ha ka lawei. Kata ka dei ka jingwan shaw pat ka jong U Trai Jisu Khrist ïa ka balang, ha kaba baroh kiba la ngeit ha U Trai kin don bad u junom. Wat nym long kum ki khun Israel kiba na ka daw jong ka jingeh, na ka daw ba kim shym ïohi ïa kata ka kular hangta hangta, ki la phai dien bad ki la lyndet ïa U Blei. Long kum u Joshua uba ïaineh bad u long ruh u briew uba ngeit ba U Blei u long uba lah ban pyndep ïa kata ka kular. Ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah pyntip ba U Blei uba ngi shakri u long uba bha. U kular ban pyndap ïa ka jingdonkam ka jong nga bad jong phi. U kular ban sumar sukher ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. U kular ban shahshkor ïa ka jingduwai ka jong nga bad jong phi. U kular ïa kaban ïalam beit ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. U khot ïa nga bad ïa phi ba ngin shu shaniah beit ha u, ym ha ka jingshemphang ka jong ngi. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta, ai ba kane ka jingpuson kan ai bor, ai mynsiem ïa ngi ba ngin nang lah ban kham shaniah ha U Blei. Lada ngi lah ban shaniah ha ki briew, kiba bunsien ki briew ki klet ïa kaei kaba ki kular. Bunsien ki briew kim long kiba ïaineh bad ka ktien kaba ki kren. Te hynrei katno tam ngi lah ban shaniah ïa U Blei, u bym ju kylla ka ktien bad u bym ju shukor. U Blei u long uba khuid ha ka ktien, u long uba hok, u long uba lah ban shaniah. To ai ba ha kane ka sngi kaba mynta ngin leh kmen ha kata ka jingbha ka jong U Blei. To U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Ai ba ka jingngeit ka jong phi ha U Blei kan skhem bad kan nang khlaiñ na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad phin nang ïohi ïa kawei pa kawei ka sngi ïa ka jingpyndep ka jong U Blei ïa ka kular ha ka jingim ka jong phi. Amen.